Jingpule na kitabo Isaya kalinong basan pusan kadikot kabasipo kadway. Kumbau slap bat kayor ki wan hiar na beneng bat kim julai pai shu shata Henry ki pen sngam ya ka kendau bat penlong ya ka bahkan say bat pen theleng yu jingthong khnang bandup ai sambai honong bat ya ka jingbam haunong bam kum taru kan long ka thin jonga ka bami na ka sentur jonga kanam wan phai thli changa Henry kan pendap ya kata ka bangatmu bat kan le ya kata ka bangalamang ya ka ban le kak tien jong utrai kasam malai pusau utrai pelai eki na ki jing janjar jong ki baro topen kraw yo utrai lem bat nga tongyen ya ro lang ya ka kerteng jong u ngalawat ya utrai berulai jubab ya nga na ki jing ting jonga baro ula pelai ya nga utrai upelai yaki na ki jing janjar jong ki baro topet cho u bat topu man wat sha bagi khamat jong pi kin thang yong uneu barang li ula khot utrai ule sngo baro ula pelai ya u na ki jing janjar jong u baro utrai upelai iki na ki jing janjar jong ki baro utrai upai ki khamat ki bahok pat ki skor jong u ki sngap kendiang ki jing yam jong ki utrai upai la ka khamat persha ki rus new ban pendu jing kan mau ki na ka parthai utrai upelai iki na ki jing janjar jong ki baro haba ki bahok ki karpat jing ram utrai yo sngo baru pelai iki na ki jing janjar jong ki baro utrai don hajan ki ba pat donut ye ki bas dot mensim on pelai im utrai pelai iki na ki jing janjar jong ki baro ka Jingpule na gospel bakut kat kum Matthews kalanong bahen riu ka dekhot ke bahnyeu hadu bakhat san ujisul ong halaki smran haba pituai wat bun ktien kum ki gentle naba ki tharai ba ensa skore ki nak banta ka jingbun ktien jungki ti wat long kum maki naba khpa jungpi utep la pai ka ba pidon kam shua ba phin pan na u pinduai kumni ko khpa jungi ba beneng kan long ka bkhoi ka kerteng jungme kan wan ka hima jungme kan long ka mon jungme ha ka khndo kum ba beneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi batomap ingi kireng kang jungi kumbangi ru ngi map ya ki bale sni ngi bat wat yalam ngi sha ka jing penshoi Henry to pelai ngi na ka basniu na wala da phi map iki brew iki pop jingki ukpa beneng jung phi ru on map ipi Henry lada phi map iki brew iki pop jingki te ukpa beneng jung phi on map iki pop jung phi ka gospel jung utrai